Pli khabaw. Oh, ni. Katno kilo? Lawai khatmen ma kha. Khatmen ma subo lias pen. Oh, dera. Nai na chentur mo. La bam shisha hi. Oh, ni bang ne. Wat tukri ke na dukan mo. Hap ïa phiah ne. 5 kilo. Hap ïa phiah. Hap ïa phiah. Te mar mar shi dkhot. Mih ïa tiu no. Pynmih ïa tiu. Peit. Pynmih ïa tiu em? Ha? Kat ba mon. Ka. Kat ba mon. Ka, sei ruan dohkha. Ni thaw shibit mo? Ni thaw. Nam ba shyrkhei. Ah, de, peit. Rawan, rawan ma. Tu san. Ko dei re tu dohkha he o kha.